ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Te ngi ko kon hon sama sol mentang ila don la jan khan rus nem krampoi berkhat bukan ne hadu kata kata tingi don nyungut akpor mi stang masang don riungut ndre mentang don nyungut te nyow ru kade gan number ko ba ukhasi u nget ba kade ude number ba phla te hoj ngi don nado i kong punsuk ibarwai nantai ba dor batem ko tara ba keyboard nangta i dajit i batem ya katang muri ba di sing gidha nanta ngidon ya i penshai i batem ya ka bass guitar ba ngidon ya i ba dawat i bangi khot i weed i tem ya ka drum ting hangni ba de ngi arngut na kisangut don tang manga ba di ba grek agre wakit sangpliang ti ba grek nongrum te kajiya lanti jungi mentala khan rusnem kala hikai kajing im hagani kajing thau jing roi kajing penmi jing roi bat kajing pet ru jong ka kon hon jungi ya kajing long jing man ha ka im lang salang te de halor jong kata ba kani kajing thau kani kajing roi hai tai sur ru kadai kabala kham slam kajing shisha te henre ngiyo ban penmi ngiyo ban record ningkong ya kani kajing roi ha Bombay ha Yashra studio kabare ka way next studio ki ba la kham hakmat hangni hari India jangi wat hapo isharu kini ki film ki jat na po Bollywood hakapor ki record ikini ki jira jong ki record ha Yashra studio te andre ka shushim por namar ba kadon ka to covid kumto nanta kani ka ya ka jongi ro bingin mi shisin mi baro kharbi tali namar ka ni ka jirwai ka de ka way ni jirwai ki badon ha ka thup jirwai ka ba ar ka jongi tingin mi Shisen penmi ru ubri menta umla shu bansngam nomor ka attention span jongki kajing la jongki bansngam kalong ka ba lingkot adu kata ta tin na ta ka daw ka pot ngi penmi ka way hadin ka way pat kum ta ter te gani ka ding jingwai ka ba san na ka thup jingwai ka ba ar jongi ka bingi penmi hai tai sur hakapor bangawan ningkong ka try ka de hosnem arajar khatsan ne arajar khatsau kumta hi shwai ma gata arajar khat lai try ti hakato ko por nga jingsha nga la jutem giwi ban kumni umtai te ngapoi hakawi competition ka meglai icon to ko por kidang penya jong ka meglai its control society kalong kato i bakit ilong judge hakato ka competition te nga de ubat way ni ki ba compete gen na giwi ban ti ya kendu hang tu ningkong ti ngia tu ya keren ya sengutu ba ya ngap ki jingroi ru be ya ha be kum tu ti isu khot inga hawi ka show ka bangi di bantem bat pasat latan ra ji sha ka show ka bagi ju penya jong ka sengkhasi seng samla sengkhasi ti ka tu ka show ka de ka first ka banga tem ka samasol hajing sha ngampat dei tang member jong ka band gen long no kumba shoot session kum tu te hang tu ngas tanat baban ni tem longka kadon kanika jing stu jing mud haka jing kirukam tem jongi ngi ailat iwe ngi snap iwe long tanat bagan te nang tu khamat te ka shoot kilong bo kitulun hi ka suya hi ki suwan hi namar ba kiru i batem gitar bat i menshwa i haban mi no te longka pelat ya ka jaka bangan rung pat deng longka jing laya sung thu lang bat ka ban kumta eng me kini ketin kendiat mo haka to ko por ko ba i nang tem haka ta competition te mangi ngidon kam ya batem gitar nomor ngimdon dong tem gitar te nga season skap hi nomor ha ka jinya lanti jungim ta lakat tasnem fisngap yunu nong tem nong ruai kemut ba ka sipho second kharsan second filatip au niu biang ini kong biang niu ba biang te hakapor ngakli ken ngakli firi ngamti bidang kanan em ka style you fitem nomor kadon kan ka kenja chromatic tuning bigile amdem tu ka ba ju ya tem ro mangi berkhat ka ba compare ti batai lut khat berkhat kita on stage kita rongo andre yiki nga khamda kalitan hakapor bigi swab hadien jong ka bikil arwai nga kali yiki tenre yiki nga khamda kali talalong kumba audition ken kamde show competition lalong kumba audition te nga sushim kabu ita ken
Tengah sutu ba kata kerkom keren on stage mande keren perlok kalau ngum wei Henry keren on stage be rong I de beri badan kata gajing tip te sepang ke instrumen ke pemi tem te hakli ngalas tungong kan ni labiang tamalong hap bade ban yelet ban ya kan jok tin lang bat kiwe bede ki para record jong kun hon ken jong ban khnang ba kan don ge sutu lang gen mal ge kam de kam simen te hakata kerkom te de ge biong hadin ka tu bade kawan no ko pasat latan rai ka ba ngi atem lang aku tu ko hadu mentam ne pin I ko YouTube video ru bangi ruai tu kamai ko hok bat ka pertashnong tang maka khamya bhaga kamai ko hok katu ka dei ka acoustic version hagi ti por mo te kata kaya cia ka poi hadu ka ni ka khep ko menta ka bangi yo bade ben release ka ni ka thup ruai ka ba ar bat ka ni ka ruai kadon gi jing tinju kan dep na mar ba ki kintin ki ba ithoi ba kit ki dei ki ba da shu ong no long ki ba siat ba ye ki nong elam jungi ba siat ba ye ki brio ki ba wala ki ba thmuru ban long nong elam te ngapat nga kham ngam da ka jing khlan junga ka long ha gi jing tem kumnu ban su thu ke e ka sur ka ban ya hap ba ka tu kumnu ban ya tem ya ka tu kumnu ban pin bet pin biang te nga shu yele kat ka bala ban shan ya katu ka kintin jing ba kit khnang ba katu ka e ka message ka bi ko ban ai shi brio kan kham shai shu la lem ba ka jing pen bet jang ka ban ge tingang tingang along kum u nong pen bit pen biang khndiat kum tu khndiat chani ngin khnang ba kan num pen thut ya ka rukam rwa ya ka rukam pha ya ka message jong gi kintin ba itho ba kit nado bas dang hi ka samasol namar ba napreng jongi ni don ki khot ki ba don kata ka jing sokhia ya ka imlang salang ti henry ha ba pipet ya ka ni ka jing long jing man le hangani ka ri ka si jongi mandala san post nem lani pis pa snem ru man chong no ti kat banang ya kiski nga I ba kata ka jing long jing man kanang hiar arsut ni I ba kani ka jing wan jong ki nong yalam ru bat ka jing la jong ki nong yalam ru kalanang hiar arsut tamangam pet bat siat tang ki nong elam ru ki manu pat bade kita ki bajet ya kita ki nong elam manu pat kita ki babu yaki ha kata ka jaka bakila ban elam yangi ti yaki ru hab ban yakren lang kunu bakandon ka jing sotho ti kini ki jing perkhat jongi ki ba kala bandai kum katu ka jira jongi khun chinrang kala bandai ko malu kaba kumnung ide ban long jing shai bat ta ter te hai tai sur ka wan ha ka sur jong ka jing khot ka jing wer ya baro kinong song snong bakin don kata ka jing start bat bakin pendon kam ya ka jing mut jing berkhat om tang ka jing sngo ha kapor ba ki jet kinong ilang jong ki te mdai tang ban kut tang ka jing jet bat nre ka deiru ban don ka jing pan jing ken na kinong ilam da pisngap ha ya ka dkhot ka beningkong ka sedang da ka jing du jing kermen ka dkhot ka beningkong ka ong ka jaj ben riu ka swai kum pen her men sim khadu sensyar kirang kan sai henry perthei ka sa kumju bon tang ka tedem ka ding jing kermen kala jandip ngidei ban jit ya ka jing im om ka jing yam hadin kibut pada kitu kintien hai tai sur ngin pen khre ya ka thma persya ye ki jingpang ki badon nasional menta tika jingpang gala bani ka jingpang bangpong ne gala bande ka jingpang covid le si ka bangila mat aki snam arajar arpo arpoi lane kila bande ki jingpang bamsap ki wei pat ki jat jingpang tementang ye kran drugs ti ka khot biang ya kini kinong yalam snong khot biang ye kini kinong yalam haki benta jong ka jingim ka jinglong jong jai benriu ba kinwan lang bakin yakun bangila bet benle lada kamon ka juat te kini ki jing sou bat ki jing perkhat jongi ya ki imlang salang ki di ki ba kum ka kun hon hi kawan hakmat nakam namar kata ki kitien ki bangi penon kam namar kinu ki basngap hi ki jing rwai jong ka kun hon ka sama sol ka pomot ba ki i ban sngap hi kintin tenrai da ka ba ni bo I kintien kata kamkut hang ta namar kadon sa ka melody ka sur kadon sa ka rhythm bat kadon sa
kiwi pada ki jing pen biang jing pendap daga jing don jong ni baro nyungut ni mong ba tong nong yalam tong bathok jirwai bo biang henrei num biang dale leru ladam kim don gini henrei ngut ada kim don lang baro nyungut kiban ya benrap lang ha ka ban penlong ya kani ka music bat ka ruai ka siau ka put ka tem jong ka samasol ka bang ngi perkhat ka dei ka put ka tem ka ruai ka siau jong khasi kumno ba pan penlong ya kata bukan keren briu kan kersiu thia ya kari pat ikin nong sok snong hi barokoi ngatrai ka tu fil aban shim hagi babun ki liang namar ke watla ka shu I kum tu henrei fil aban mudur bakal aban long no kumenta ki don ki bashim ki bashu penbit di kiwi ki kam henrei melaban ong baki de daka pisa ne daka tiar ne kat badai kin henrei ki bun kumenta ki don ki cap bangi si I baki don ki jingya yarap iwe teng hakaban sungtu ya ka jingyo nong ne ki long khamta long ka keren lang ya baro kan long bangi dei ban suthu ba kandon bet kanu ka ba kandon ka jing pen bet nanu ne kandon ka jing pen thami nanu ne ndrei kat pi haka video kat kanang ya pat kitu ki brio ki badang show bet haka to kapor banang sedang nadin ki long kumbas ki shai kedar pat ye ki jing jinjar ki jing thut ki bawan lingba ka jing kwa tip ya ka ka ba don hang tu ya ka tu ka ba lese ki mudur ka de ka bor ka ban yarap ya ki ndrei ipat sadin bagi long ki shai khamat ki shai ki yo ka jing mut ti long kata ka jing mut jing iru ka long ban kumbalong ki kentien ki long kumta ya kata ka dor ki long kan pen shai ki bri pen shai ki ba ki don kini ndrei ki don pada ki lat ba phila ban ya ban lait no ana kita mo ki jing pen shai ki jing pen thami ki jing pen ki bri kumban benrap mo ha perkhat kumni ki kadon I bagrek yong kadon ka jing pen thami ti ka dei palat kata bat ka ba ningkong do banga ong mene ha pedeng jong ka jing du jing kermen kasuk ban penbit ti teng I penbit ngi perkhat bo penbit tang pisa ndrei udon mo penbit tang da ka jing sengau kala ban long ka jing sengau jaj ban rio ka bom nong rim ka basu phalo sakadiang sakamon kata ka pisar ka don tigila ba ka jing penbit ling ba ki kitien ru tang ba phi dan sab ban kren kamot ba phi dan ba de ka jing ki khli kumno banyalam ya ubriu ya ka briu ki nong song snong sya ka jaka ka ba ki dei ban poi ban penlong ya kan ni ka ri khasi jongi kuma ki por ki minshwa bat khamba le se ha ka lawai ka ba ki khon ki si jongi ha ko ga sngi kin sapoi ha kata ka jaka te kajing pathame ka don ha ka to video PE higum to ten re ha ka ba khat do PE ba kajing shisha ka long ba kini ki pa sha pan be ru ka kloi pa de ya ki ba kin smuthu ba kila sha pan be te ka mut ba ka message ko long ba ya gitu ki ben nong pan be ru phi de ban perkhat arsin phi pan be man ta phi ai do suit min la shai phi ai da chocolate nrei ubah sha pan be ru sha pan be sa kadon ko tu ko jing ong ba phila ban pan be yu breu ban pin mo pen thame yu breu shisien arsin nrei ka lai ka saw mata utu la start la su thu ti ye ki pat ba bun balang ba de ko sulong kum ta kan ba kin su thu hi ru ba shwa ban sha pan be ru ki don kini ki han ka perthai kan ka juk ko jungi bang don ta bang ki dei ban pen don kam ya ka jing start ka ba ublei la ya ki kan kumno ban perkhat ya ka bagi keren ka bagi le tang kan ni ka jing ruai kan ra jing kala ka ba phalat namar ba ka jing kan ram bat ki jurwat ki da long ha ki pakhrau ro ta ten re ka bangi kwa ban ka jing mi jangan ka jing ruai ka long ba kan no senyang sha ka jing perkhat ki bakum kita namar ki don ki briu la da kim ruai ro ki kren la da kim kren ro ki tho ti la da kim tho ro ki im ti kumno ka ni ka jing ruai kan I mean sim ki but kan long ka jing I mean sim markel yang but let's say don sawai pat ubayo udong thau jirwai ubayo jingmut na ka ni ka jirwai ban thau da koi pat ka jirwai ka bi srim dang ka bakren ya ka wai subject enrei ka bayawan lang haju ban wanra ya gi jingkla ki bangi don kam namar la ru ban wanra ki jingkla ki bangim don kam ru kata ka di ki ba
mensau ti hakajing kermen jungi kalong ba kani kajing ruai kan no senyang sha bat kan kedawi gibriu sha kata kalenti kabangi dei bannet kan ti kalong ke ka ba kamde ke basuk ndre kade ke ba ladangi im minot lada ngi mut shisha bat ngi im adakar bat ngi suthu shisha bat ngi im ye ke bangi kran ye ke bangi suthu ngathrai lingba ki ni ki jingno sunyang hang ko hagadur ni ki jing jong ni jing rwai bat kum tar kanwan ra he ki jing kala bangi don kam em kata ka de jing kran jong wei tenrei kadai ber jing shisha jong boro lada ki de ki nong yalam ne ki bob nong bot ne lagi di ki nong penbit ne ki nong sha penbit tenrei ngahi nget ba lada kadon kono jing pang ka jing kwat ru kanwan ti kum ka kunhon hi ngilong positif ngilong kita ki ba jit ya kaliang jong ka jing kermen ngilong kita ki ba jit ya kaliang jong ka ta ka jing mut ka ba shinrang ka ba ngila bet ban le ako biski ti kan simpor tenrei hakani ka perthai ko manta bangin shu ongru pato nginaya rwai shu nginaya kren shu nginaya kat nu kan wan ra ba de jing mensau ya kalau wei tingi ngin ya be shakhman bat ngin ngi khotlang ki para nong rwai ki para nong thau ji rwai bat yak imlang salang hi baro ko wei kumno ba hapding jing du jing kermen ngathrai kadon jing ong ba la phila ban im klem bam laisngi ban im klem laisngi klem bam katu kanisngi ha tenrei wat shi klemat ru phinum la ban im klem jing kermen kadi kata ka khubor ka bangi kwa ban ai sik pai ba kan ti ka jing kren jong wei jong ar kala bande tenrei ngam thrai hi to wei ar ukren nak banta ba umut tang mu un re kadi ga jing shisha ti ya kata ka ba ubriu ukren ga jing shisha ngathrai ngi hap ban ban ya perkhat lang kumno pementa hi ngi mut ban penmi no ya kini ki jing rwai bar khat nakane ka thup jing rwai ka ba ar ti le si sa ka wei bat ar tli ki video ki ba ki music video ki ba pinjo i tenrei baro kini ki nriu tli ki ba sa nakane ka kharwei tli ki ba ngin release kan ka thup jing rwai ka ba ar ngi mut ban penmi no ki sin penmi mta bat nang ta lada kadai kamon bon jrong kamot ba gin nang beteng ban trei ya ka kam naman nginget bagani kadai ka jingkhot tingi hapen pendep ya ka kamram kumbal khot bat ngin jam sha ka thup jing rwai ka balai tin nalor jong kata tangim tip namar ka jing alantir ko la slem tin rei ha ka jo ko por shwaban po shataru ya ka bamantangi don ar lightly ki project ki bangin ang hapen pendep ti hakapor bat ki ayom ki ba ngim tem haransan kadi kapor ngi bingin studio bat ngin pen bon kam miladi ha ka ban tre beda dikiwi ki kam hak studio bat ban pen mi ki jirwai damdi ki jirwai bathamai ni ki jirwai na kamenta ki wei pat ki seng la ni ki pat ki organization kila bandai non government kila bandai government kila bandai kanu kaba hendrai kanu ko bangile kadai bandon kadaw kadai bandon kanu ka khubor ka bangin la ban pha shaka imlang salang te ho ngidon skibi ki jirai ki ba mdai bangin shu long perking edo ta bangin shu tem tangi ta ki jirai hendrai kidon bi ki jirai ngi badon kikinja ki bolong ha ka rukam jong tin biria maksudnya banshu ya shu tembe tangi gi bang hap man shu perkhat deliu kam long ti gitar ngi perkhat ti nang ni sakmat ngathrai kala ro ban long mi kadat sakadiang sakamon hrei hakaliang jong kaktin ten hrei ha ka bayadehi bat khubor bat ha ka bayadehi bat ka surput surtem ya ka surput surtem ka ruai ka siau jong ka rihasi bat ka jing perkhat jong karwai ka siau jong ka kunhun jing masama sol ngimla shu ban penyakhlat dikini ti kala long kumni
te ladangi kedat sakadiang sakamon ru anrei kawan hang tai kapa ngimla ban let no dagawei ban let dagawei gelanti kan te kata ka digajing perkhat ngin nagamta kalawei kajak riu kaswai kumba penhiar mensim khadu sensyar kirang kan sai rei berthei kasa kumju dan kadem kading jing kemen kala jandit nginjit ya kajing yak hale nginjit ya kajing im ladai kapor yang i bangin ko nguyum men barim gini pada ngintur inda kunda kajing tip hey ha ita isurngin tumkre ya katma bersyak ya kijing pangki badan nasyong menta nisko bangin japet namar kaong gatin ngidang nanong yalam mubakular tang shisin ha ita isurung bersyak ya kijing pangki badan nasyong menta nisko bangin dapat namar kaong gatin ngidan nunong yalam mubakular tang sisin ha ita isur Kublai Shibon, let's show YouTube, but share ikan ikan jengruai, like ikan ikan jengruai, nagamenta kajing yat seprang jong ka ruai kasiau kaput katemu kasi. Kublai.